Nga ïeng ha kane ka por ban pdiang sngewbha ïa phi ki para bangeit ba ïeit baroh kiba ïa wan sha kane ka jingïaseng naduh ki dkhot jong ka Balang Presbyterian Mawroh bad ki para bangeit na kiwei pat ki balang kiba lah ban don ryngkat bad ngi, lem bad ma phi ruh ki para bangeit bad ki paralok kiba khmih bad kiba ïohsngew lyngba ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh bad ngi ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba kordor tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Katkum ka program, i nongkren ha kane ka sngi i dei i Tymmen Basan Biti Khyriem na ka Balang Kmie ka jong ngi, na ka Balang Presbyterian Phutmuri. Hynrei namar ba ka don ka memorial service jong i late Tymmen Basan B Kharbangar hangtai ka Balang Phutmuri, kumta la don ka jingïabujli noh i nongkren bad iba shim ïa kane ka bynta mynta pat i dei i dkhot komiti balang jong ngi hi, Mister B Warjri, bad i Tymmen Basan Biti Khyriem in sa wan ha kawei pat ka por. Ngi pdiang sngewbha ïa phi i Mister Bayarlang Warjri, dkhot komiti balang, sha kane ka pulpit ka jong ngi, sha ka jingïalam ïa ka jingïaseng bad ka jingbsa na ka ktien ka jong U Blei. U Blei un nang kyrkhu ïa phi, U Blei un kyrkhu ïa ngi ruh lyngba ka jingshakri ka jong phi. Na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Ka jingkhublei, nga ai khublei ïa i pastor iba la ai kito ki jingkyntien pdiang ki jong phi ha kane ka por, kiba long ruh ki kyntien jingkyrkhu kyrdoh ki jong phi. Te lyngba jong ka balang nga khot lang ïa phi baroh ki para bangeit sha ka jingshakri lang ka jong ngi ïa U Blei lyngba jong kane ka nohphai jong kane ka sngi. Nga pdiang sngewbha ruh ïa baroh ki para bangeit jong ka balang, kiwei ruh ki para bangeit kiba lah ban ïadon na kiwei pat ki balang. Bad ma phi ruh ki para bangeit kiba ju peit ju khmih lyngba ka YouTube channel jong ka Balang Presbyterian Mawroh. To U Blei un kyrkhu lang ïa ngi lyngba ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei ha kane ka por. Ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa ngi, to rung sha ka khyrdop jong u bad ka jingainguh, bad sha ka phyllaw jong u da ka jingïaroh. To ainguh ïa u bad to kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong u. Ngin ïa shakri lang ïa U Blei da ka jingrwai kaba 239. 239. Ale phi khun U Blei, da jingkmen to ngin rwai ban pynsawa jingïeit U Blei, sawdong ka khet U Trai. Ngin ïa rwai baroh saw tylli ki dkhot ryngkat lem bad ka chorus. Ale phi khun U Blei, da jingkmen to ngin rwai ban pynsawa jingïeit U Blei, ban pynsawa jingïeit U Blei, sawdong ka khet U Trai, sawdong ka khet U Trai. Ngin nang ïaid sha Sion, Sion i tynnat jong U Trai. Ngin nang ïaid shatei sha Sion, sha nongbah bakhuid jong U Trai. Phi ki khun u syiem bneng, to kyntiew nam khlem wai, pynbna kyrteng U Trai kylleng, pynbna kyrteng U Trai kylleng, ba bynriew tip ïa U Trai, ba bynriew tip ïa U Trai. Ngin nang ïaid sha Sion, Sion i tynnat jong U Trai. Ngin nang ïaid shatei sha Sion, sha nongbah ba bakhuid jong U Trai. U lum Sion ba dap da burom jong U Trai. Ngin ïaid ha lynti ksiar nylla, ngin ïaid ha lynti ksiar nylla, ban poi ri bneng phyrnai, ban poi ri bneng phyrnai. Ngin nang ïaid sha Sion, Sion itynnad jong U Trai. Ngin nang ïaid shatei sha Sion, shanong ba bakhuid jong U Trai. Jingrwai thiang yn ïaisah katba shaphrang nang ïaid. Ngin nang ïaid sha ka ri U Trai, ngin nang ïaid sha ka ri U Trai, ri ba thiang bym ju blad, ri ba thiang bym ju blad. Ngin nang ïaid sha Sion, Sion itynnad jong U Trai. Ngin nang ïaid shatei sha Sion, shanong ba bakhuid jong U Trai. Ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei lyngba jong kane ka por, kaba ngi lah ban shem na ka shithi ka jong u Paul sha ki Philippi, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 12 haduh kaba 16. Ki ktien ki jong U Blei ki ong kumne: Ym ba nga la ïoh pdiang lypa lymne ba la pynjanai lypa ïa nga, hynrei nga beh shaphrang keiñ, ba kumta ngan ïoh bat ïa kata na ka bynta kaba la bat ïa nga ruh da U Khrist Jisu. Ko para bangeit, nga ngam ñiew ïa lade uba lah bat, hynrei ïa kane kawei nga leh, da kaba klet noh ïa kita kiei kiei kiba shadien, bad da kaba kner noh sha kiei kiei kiba shakhmat. Nga beh sha pyrshah ka dak ban ïoh ïa ka jingïathong, ïa ka jingïathong kaba ka jingkhot shaneng ka jong U Blei ha U Khrist Jisu. Namar kata, kat kiba long kiba janai, to ngin ïa mut brai ïa kane. Te lada ha kiei kiei phi ïa mut da kumwei, ïa kine ruh U Blei un pynpaw ha phi. Hynrei kat kiba ngi la lah ïoh kot, to ngin ïa ïaid da kajuh ka rukom. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka jingpynsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. To ngin ïa leit ha U Blei ha ka jingduwai. Ka jingnguh bad ka burom ngi ai sha me, A U Blei, lyngba jong kane ka sngi kaba long ka sngi kaba kyntang, ka sngi kaba khraw, kaba kum ki khun ki jong me ngi ïoh ban shakri, ban ïaroh, ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me. Ai nguh ïa me, A Trai, lyngba jong kane ka por ruh, jong kane ka nohphai, jong kane ka sngi, ko Trai. Ngi ïoh, ko Trai, ban rung sha ka ïing, sha ka khyrdop ka jong me, na ka bynta ban ïoh ban ïathei ka duwan ka jong me, ko Kynrad, lyngba jong kane ka por. Nga duwai, ko Trai, ka jingdon ryngkat ka jong me, ka jingïalam ka jong me lyngba kane ka jingshakri ka jong ngi ha kane ka por, ko Kynrad. Hooid, ngim lah khlem da pynpaw ruh ka jingsngewnguh eh ïa me, A U Blei, namar ka jingkyrkhu ka jong me, ka jingtheh bad ka jingleh isynei ka jong me, ka jingim ka jong ngi kum ki briew, ko Trai. Ngi long, ko Trai, kum kaba ngi long mynta, ko Kynrad, dei tang da ka jingaiei ka jong me bad ka jingïeit ba ka jong me, ko Pa, na ka bynta jong ngi ki briew kiba pop, ki briew kiba jot kiba rem kibym long ei ei ko Pa. Wan ban paw ha khmat jong me kumne ha kane ka por sa shisien pat. Ngam lah khlem ko Trai ban ainguh eh ïa me na ka bynta ki jingkyrkhu ka jong me. Haba ngi phai ba ngi kyrthiang dien sha ki snem kiba la leit noh ko Trai. Ngi i ka kti kaba don bor ka jong me kaba ïa ïalam ïa ka jingim jong ngi ko Kynrad. Ha man la ka khyllipmat, ha man la ki por ka jingim ka jong ngi ko Trai. Trai, ngi long kumne kaba ngi long ko Trai. Dei tang ka jingisynei ka jong me ko Pa. Namar kata nga duwai ha khmat jong me Kynrad, ïa kaba men nang isynei, ïa kaba men nang ïalam ïa ngi ko Trai. Haba ngi ïoh ban jam sha une u snem uba thymmai ko Trai. Kaei kaei baroh ko Trai ka dei ka jingleh phylla ka jong me ko Kynrad. Namar ngi long, ngi sngewthuh ba ngi long tang ki briew kibym long ei ei ko Trai. Ha ka jingim ka jong ngi ko Trai. Hynrei ïa kaba mem la isynei ko Kynrad, ba ngi lah ban jam sha une u snem uba thymmai ko Trai. Ba long u snem ko Trai, uban long uta u snem ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi kum ki khun kiba la siewspah ki jong me. Nga duwai Kynrad ïa kaba men long ryngkat ruh kumjuh ïa la ka jong ka balang ko Kynrad. Ha ka jingïaid lynti ka jong ngi lyngba jong kane ka snem ko Trai. Kumba me la don ryngkat ruh ko Trai ki snem kiba la leit noh ko Trai. Ïa kaba me la kyrkhu ïa ki kam baroh jong ka ko Kynrad baroh shi snem. Ngi la lah ban pyndep ko Trai ba ïeit. Bad ngi tip skhem kine kiei kiei baroh ka dei ka jingïalam ka jong me ko Pa. Bad ka jingpynïaid kaba stad ka jong me. Trai namar kata nga duwai ko Trai kaba men nang kyrkhu ïa la ka jong ka balang ko Trai. Ba ngin nang lah ban long ka balang kaba ïeng skhem ha ka nongrim ko Trai. Ha u mawsiang u jong me ko Trai. Ba ngin nang long ka balang ko Trai kaba ïai shitrhem ban shakri ïa me. Ban pyndon burom ïa me ko Kynrad. Bad ruh Trai ba ïeit ban khot ko Trai ïa ki para mynsiem kiba kordor ko Trai. Ba kin ïoh ban mad ïa ka jingpynim ko Trai hapoh jong ki ko Kynrad. Nga duwai ko Trai kaba men isynei kaba men kyrkhu ïa ki bynta baroh ko Trai kaba kum ka balang ngi don ko Trai. Na ka bynta ka ban pynïaid shaphrang ïa ka kam ka jong me ko Kynrad. Oi ko Trai ngi ainguh eh ïa me ko Trai. Lyngba ka jingkyrkhu ka jong me ko Trai. Ngi la lah Trai ban plie ïa ki artylli ki skul ko Trai Jisu ba ïeit. Kiba don hangtei ha Khaumrin bad ha Pamjula ko Trai ba ïeit. Ngi dap da ka jingsngewnguh eh ïa me ko Trai. Ïa kaba ngi ngim shong la, ngim shym la kylli kti ko Trai. Hynrei me la ai ngi ka bor ba ngi lah ban kner sha kiwei pat ki bynta ko Trai. Na ka bynta ban ïalap ïa ka gospel ka jong me ko Pa ba ïeit. Nga duwai namar kata isynei kaba me men nang kyrkhu ko Trai. Ba men nang ai bor ngi ko Trai ba ngi nang lah ban ïaid shaphrang ko Trai. Da ka jingïalam ka jong u Mynsiem Bakhuid u jong me ko Pa ba ïeit. Kyrkhu lang ngi ko Trai lyngba jong kane ka por ko Trai. Haba ngi don ha ka ïing kaba khuid kaba kyntang ka jong me ko Kynrad. O Trai ngi wan ha kane ka por ko Trai. Hapdeng ka jingïashem ka jingïakynduh ka jong ngi. Ha la ki jong ki jong ka jingïashem ko Trai ka jingim ka jong ngi kum ki khun ka jong me ko Trai. Don napdeng jong ngi ko Trai kiba ïakynduh ïa ki jingeh ïa ki ïing ki sem ka jong ngi. Don napdeng jong ngi ko Trai kiba ngi kynduh ïa ka jingmad ka jingsngewsih ko Trai ki ïing ki sem ka jong ngi ko Pa. Don napdeng jong ngi kiba mad ïa ki jingpang ki jingshitom. Kiba don ha la ki jong ki ïing ki sem kiba don ha ki jaka sumar ko Trai. Aïu ngin ong ha khmat jong me ko Trai. Hynrei haba ngi wan ko Trai ka ïing kaba kyntang ka jong me ko Trai. Ngin dem khrup ha khmat jong me ko Trai. Ai ba kita baroh ki jingeh ko Trai kaba ngi don ha ka jingim ka jong ngi ha ki ïing ki sem ka jong ngi. Ngin bret lut ko Trai ha ka kjat ka diengphna ka jong me. Namar kata katba ngi dang don ha kane ka ïing ka jong me ko Trai. Pynkyntang ïa ngi ko Trai. Jisu ba kordor, ba ngin ïohsngew ko Trai ïa ka sur ka jong me ko Trai, kaba pyndap ïa ka Mynsiem Bakhuid u jong me hapoh jong ngi iwei pa iwei. Kynrad ba ïeit kyrkhu lang lyngba jong kane ka por ko Trai ka jingshakri ka jong ngi naduh kaba sdang ko Trai. Ba kiei kiei baroh ba ngin sa ïoh ban pyndep ko Trai lyngba jong kane ka nohphai jong kane ka sngi ko Trai. Kan da long ka jingkyrkhu kaba kynja mynsiem ko Kynrad. Shimti ma me ki por ba dang sah, ba lyngba ki sngi ki por ka jingim jong ngi. Aiti ha ki ksangti ba don bor ka jong me. To sngew ko Trai ki jingduwai da map ki leh ki ryngkang. Naba kine baroh nga pan ha ka kyrteng Jisu nga duwai. Amen. Ha kane ka por ngin ïoh ban pyndep noh ïa ki kam jong ka balang. Ha kane ka por ngin ïoh ban lum noh ïa ki jingainguh. Bad hadien ba la dep lum ïa ki jingainguh, ngan kyrpad ïa iwei pat i rangbah, Mister W D Sangkli, ba sngewbha ban duwai na ka bynta kine ki jingainguh. Ngin pyndem ïa ka jingduwai. A Blei, ha me tang ha me hi ka mynsiem ka jahthait. Me long ka pukri ka jingsuk na jynjar ngi pynlait. Ngi ainguh me pynïoh pat ha ngi kane ka snem kaba thymmai ko Trai ba ïeit. Ha kane ka sngi kaba khraw kaba kyntang ka jong me, kaba sdang jong kane ka snem 2026. Blei ba u Kpa jong ngi ba ha bneng, haba ngi pyrkhat ïa ka jingleh bha ka jong me, ka jingim ka jong ngi, haba me la kyrkhu ïa la ka jong ka balang, ba ngi lah ban ïaid lynti ha kane ka pyrthei kaba dum. Hynrei mem shym la ïehnoh ïa ngi ko Trai, ba ngi lah ban ïoh ïa ki jingkyrkhu ki jong me ha ka jingim ka jong ngi. Kum ka balang ngi la ïoh ban leh shibun ki kam lyngba kine ki snem kiba la leit noh ko Trai ba ïeit. Bad ka balang ka jong me ruh ko Trai ka la nang kiew ha ka jingbun briew, hooid, ha ka jingshakri, ha ka jingïalap ïa ka ktien kaba im ka jong me. Blei ba u Kpa jong ngi ba ha bneng, haba ngi mad ïa ki jingkyrkhu ki jong me, ai ba ngin nang ban puson ïa lade ko Trai ha ka jingim jong ngi, ba ngin nang ban ñiew ïa ki jingkyrkhu ki jong me ha ka jingim ka jong ngi. Blei ba u Kpa jong ngi ba ha bneng, haba ngi phai sha kane ka snem kaba la dep, ngi ïoh mad ruh ka jingsngewsih ha ka jingim ka jong ngi ko Trai. Kum ki longïing longsem Khristan, haba ngi la duh noh ïa kiba ïeit kiba thoiñ ki jong ngi ko Trai ba ïeit, ki longkmie ki longkpa jong ngi ko Trai ba ïeit. Blei ba u Kpa jong ngi ba ha bneng, hooid, kane ka pyrthei ka la long shisha ko Trai ba ïeit, ka pyrthei shong basa, ka pyrthei khlaw ba kynsha. Ïarap ïa ngi namar kata, ha kane ka por ba ngi don ha kane ka ïing ka jong me, ba ngin sngewthuh ko Trai, ba ka jingim ka jong ngi ka shong ha ka bor ka jong me ko Trai. Namar ba me la buh ïa ngi tang shi por ha kane ka sla khyndew ba ngi lah ban im. Namar kata, ba ngi dei ban ainguh ïa me ko Trai. Ngi dei ban ïaroh ïa ka kyrteng kaba im ka jong me, katba ngi dang don kane ka por ka ïa ha ka jingim ka jong ngi ko Trai ba ïeit. Ha duwai khmat jong me ko Trai, haba ngi la duh noh ïa ki longkmie ki longkpa ka jong ngi, lada long ka mon kaba khuid ka jong me ko Trai ba ïeit, to nang pynmih kyrhai ki shakri kiba kordor ki jong me ko Trai, kiban kyrshan ïa ka balang ka jong me na ka bynta kine ki sngi kiban sa wan, khnang ba ka balang ka jong me kan long kaba shit kaba shngaiñ, ka balang ka jong me kan long kaba shitrhem ban shakri ban pyndonburom ha ka kyrteng ka jong me ko Trai, ha ka jingïaid lynti ka jong ka. Blei ba u Kpa jong ngi ba ha bneng, ïarap ïa ngi Trai ba ïeit, haba ngi don ha ka ïing ka jong me, ai ngin ïohsngew ruh ïa ka bor ka jong me ko Trai ha ka jingim ka jong ngi. Ha kane ka por ko Trai, ngi wanrah ha khmat jong me ïa kine ki jingai kiba rit ki jong ngi. Ki long ki jingai kiba tngit haduh katta katta. Ki long ki jingai kiba rit haduh katta katta ko Trai. Haba ngi ïanujor bad ki jingkyrkhu ki jong me ha ki ïing ki sem ki jong ngi ko Trai, katno A Trai me la kyrkhu ïa ngi. Ïarap ba ngin nang ban ñiew ïa kita ko Trai, kumno ban ai ruh sha ka kam ka jong me ko Trai, na ka bynta ban ïalap ïa ka gospel ka jong me ha kane ka pyrthei. Blei ba u Kpa jong ngi ba ha bneng, to kyrkhu ïa ki ko Trai, wat la ki long kiba rit, hynrei pynkhuid ïa ki, pynlong ïa ki ko Trai, kiba lah ban trei ka kam ka jong me, ban bsa ïa ki hajar ki mynsiem kiba kordor ko Trai, kiba thngan bad kiba sliang ïa ka ktien ka jong me ko Trai, kiba kwah ban ïohsngew ïa ka kyrteng ka jong me. Ngi don A Trai kum ka balang, ki lyngkha mission jong ngi ko Trai, ngi donkam ban ïoh ka jingkyrshan bor ka jong me ka jingim jong ngi, lyngba ka jingai ki para bangeit, lyngba ka jingkyrkhu ki jong me. Ïarap A Trai namar kata, ngi don ruh A Trai ki jingmut ki jong ngi kiba ngi la sdang ban tei ko Trai, na ka bynta kane ka ïing multi-purpose ko Trai, kaba ngi la sdang ban tei ha kane ka snem ko Trai ba ïeit. Ïarap A Trai kum ki khun ki jong me ba ngin nang pyrkhat ïa lade, haba ngin pynïar ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai, isynei ïarap ïa ngi ruh kumjuh ba ngin sngewthuh ko Trai ïa ka jingdonkam jong ka balang ka jong me. Blei ba U Kpa jong ngi ba ha bneng, isynei ïarap A Trai, lyngba kane ka snem ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngim tip kaei kaban sa jia ha ki sngi ban sa wan. Ngi i ka pyrthei ka dap ka jingbyrngem, ka jingkyrhuh ko Trai ba ïeit, ka jingïaleh kawei ka jaitbynriew bad kawei pat ko Trai ba ïeit. Kaei kaban jia ngim lah ban shemphang, hynrei me long U Blei jong ngi ko Trai. Ha khmat jong me ym don ko Trai ba ïeit mano mano ba lah ban ïaleh, namar me long u nongthaw jong ka jaitbynriew ha kane ka pyrthei. Blei ba U Kpa jong ngi ba ha bneng, ha kane ka por nga sngew ban buh ruh ha khmat jong me ki jingkyrpad ba me men kyrkhu ïa la u jong u shakri jong me, haba un sam ïa ka khubor ka ktien ka jong me. Ai bor ïa u ko Trai. Hooid, ki jingpynkhreh ki long ki jong u briew, hynrei ngan duwai ïa ka jingpynjanai ka jong me ko Trai kan long halor jong u, ba ma ngi baroh kiba ïohsngew ha kane ka por ngin mad ïa ka jingshem mynsiem kaba thymmai ha ka jingïaid lynti jong ngi ha kane ka snem kaba thymmai. To sngew ka jingduwai jong nga u nongpop, namar kyrteng U Khun ba ïeit jong me U Jisu nga pan nga kyrpad. Amen. Ngin ïa bteng ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei da kata ka jingrwai kaba 135, ka jingrwai kaba 135. A to kren bajemnud Jisu, ki ktien jong me long umsoh, kiba lah pynmih ka jingsuk kaba dap da jur baroh, ka jingsawa, ka jingpynlong, ka jingpynshoi doh bad pop, ka jingsawa sngewbha jong me, ki jem jai jai ki duh khop. Ka jingrwai kaba 135. A to kren bajemnud Jisu, ki ktien jong me long umsoh, kiba lah pynmih ka jingsuk kaba dap da jur baroh, ka jingsawa, ka jingpynlong, ki jingpynshoi doh bad pop, ha jingsawa sngewbha jong me, ki jem jai jai ki duh khop. Kiei kiei ba itynnad, kiba bang ruh jong pyrthei, ym lah nujor bad jingsawa, ki ktien sur ka jingmap ei. Ai ngin sngew jingsawa jong me, ka jingsawa ba don bor, hapoh jong nga ha ka dohnud pynmih jingsuk kaba kor. Ong ha nga ba me long jong nga, ong da ka ktien kaba shai, to pynduh ka jingartatien, kren ha nga, to kren A Trai. Ai ngan ïohsngew kawei ka ktien kaba mih na buhriang hi, ki jingsheptieng kin jah junom, jingsuk bymjukut kan mih. Kaba nyngkong eh, nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei namar ba u la ri la sumar bad ba la bteng lynti ïa ka lynti ïaid ka jong nga, khamtam eh ba ngi lah ban jam sha une u snem, u snem 2026, ryngkat bad ka ïing ka sem da ka jingisynei ka jong u. Te na ka liang ka jong nga lem bad ka ïing ka sem, nga wanrah ïa ka jingkhublei snem thymmai basuk bakmen ïa phi baroh. U Blei jong ka jingsuk un long ka jingkyrkhu na ka bynta ki longïing longsem ka jong ngi lyngba jong kane ka snem. Ngam lah ruh khlem da pynpaw shi kyntien na ka bynta ki para bangeit kiba ïeit, kiba long ki riewdkhot jong ka balang. Nga ngeit ba lyngba ka jingkren ka jong U Mynsiem ka jong U Blei ha phi, hadien ba ngi la ïoh ban pynlong ïa kato ka jingjied dkhot komiti balang, U Blei u la kren hapoh jong phi bad phi la jied biang ïa nga kum u shakri u barit ba nga lah ban long ban bteng ïa ka kam kum u dkhot komiti balang sa shisien pat. Da ka jingsngew ïeit nga kyrpad ïa phi namar kata ba phin kynmaw lem ïa nga ha ka jingduwai ki jong phi. Kumjuh ruh kyrpang na ka bynta ki para rangbah ruh kiba phi la pynshet ïa kane ka kam ha ngi. To U Blei un nang kyrkhu ïa phi sa shisien. Nga ai khublei ïa i Pastor Lyndan Syiem iba long i chairman jong ka balang, ïa ki tymmen basan, ïa i tymmen basan T. Nongrum ruh iba lah ban ïadon ryngkat lem bad ngi ha kane ka por, ïa ki dkhot ka komiti balang. Kumjuh ruh na ka bynta jong phi ki longkmie ki longkpa, ki para samla, ki hep ki barit kat kiba lah ban ïadon ha kane ka por. Nga ai khublei ruh na ka bynta jong phi ki para bangeit kiba ju ïai don bad ïai synran ïa ngi kum ka balang, ki para bangeit na kiwei pat ki balang kiba ju ïai don ryngkat bad ngi ban ïa shakri lang ïa U Blei na kawei ka sngi U Trai sha kawei pat. Bad kumjuh kyrpang na ka bynta jong phi kiba peit lyngba ka YouTube channel jong ka balang Presbyterian Mawroh. To U Blei un kyrkhu lang ïa ngi ha kane ka por ha ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei. Nga ai khublei ruh ïa baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam bad kaba don bor tam ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Nga ai khublei ruh ïa ka program committee jong ka balang, ïa kaba ka la ibit ïa nga sa shisien pat ban ai bynta ïa nga ba ngan ïoh ban shim ïa kane ka bynta ha kane ka por. Hapdeng ki jingtlot kiba nga don kum u briew. Bad kumba i la pynsngew i pastor mynne ruh ha ka jingshisha kam pat dei ka bynta ka jong nga kaba ngan shim ïa kane ka bynta ha kane ka por, hynrei ka dei ka jong iwei na ki tymmen basan rangbah. Te namar ka jingïatyngkhuh bad ki kam jong ka balang, bad ki kam hapoh jong ka balang ka jong ki, im lah shuh ban shim ïa kane ka por. Te na ka liang i pastor i la pyntip ba ngan hap ban shim noh ma nga ha kane ka sngi, ha kane ka por. Ha ka jingshisha nga la ïaleh ban lait. Namar nga sngewthuh ka long ka por kaba lyngkot eh, shi taïew ei ei nga ïoh ka por ba ngan pynkhreh. Nga sngew ïalade ba nga long tang u briew ba dang tlot, ba dang don shibun ki jingduna. Nga la sngew shitom jingmut. Hynrei haba nga phai sha U Blei da kata ka mynsiem ka jingsngewrit bad da kata ka jingmynsiem ka jingpynkohnguh ïalade, nga la pdiang ïa kane ka bynta. Bad kumta nga kyrpad ba phin kynmaw lem jar jar ha ki jingduwai jong phi ha kane ka por katba ngi dang ïoh ban ïasyllok ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka nongrim na ka ktien ka jong U Blei ban ïasyllok ka long, nga kwah ba ngin phai na kato ka shithi hi kaba nga la pule mynne ha kaba sdang, ka shithi ka jong u Paul sha ki Philippi, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 13, kaba ngin ïoh ban puson ha kane ka por, kaba ong: Ko para bangeit, nga ngam ñiew ïalade uba lah bat. Hynrei ïa kane kawei nga leh, da kaba klet noh ïa kita kiei kiei kiba shadien, bad da kaba kner noh sha kiei kiei kiba shakhmat. Bad ka long ruh ka bynta ïa kaba nga la pynpule mynne ha kaba sdang. Te hashwa ba ngin phai sha kane ka khubor, to ngin pyndem ha U Blei ka jingduwai. Sa shisien pat, A U Blei, lyngba jong kane ka por nga wan ha khmat jong me ko Trai. Bad nga pynkyntang ïalade ko Trai, lyngba jong kane ka por kaba kyntang eh. Me i nga long tang u shakri uba rit eh u jong me, u bym long ei ei ko Trai ba ïeit. Hynrei me la pynïeng ïa nga ko Trai ha kane ka por da ka jingsngewrit bad da ka jingpynkohnguh ïa lade ko Trai. Nga duwai namar kata ïa kaba me men don ryngkat lem bad la u jong u shakri. Kumba men ju ai pyndonkam na kawei ka por sha kawei pat, nga ngeit ko Trai lyngba jong kane ka por ko Trai ba ïeit, ïa kaba men long ryngkat lem bad nga ko Trai. Bad ai ba u symbai jong ka ktien ka jong me ko Trai, lyngba u shakri jong me u ban bet ha kane ka por, kan long ka jingkyrkhu bad ka jingïoh mynsiem ko Trai, ba kumno ruh ba ngin nang lah ban jam ha une u snem uba thymmai. Trai ba ïeit, nga duwai ko Trai ka jingdon ryngkat ka jong me ïa ka por baroh kaba dang sah. To sngew ko Trai ka jingduwai, naba kine baroh nga pan ha ka kyrteng Jisu. Amen. Para bangeit ba ïeit, ha kane ka por nga kwah ba ngin kham ban tang ïa kato ka bynta kaba ong, kaba don ha kato ka dkhot hi, da kaba klet noh ïa kiei kiei kiba shadien bad da kaba kner noh sha kiei kiei kiba shakhmat. Kumta haba ngi pyrkhat khamtam ha ka jinglong briew ka jong ngi, ha ka jingim kaba ngi im, ka long kaba eh bad kaba dap tang da ka jingduna suda ha ka jingim ka jong ngi kum ki briew. Ka mut ba baroh ki briew kiba don ka jingbakla lane ka jingduna, ki lah ban long kiba rit lane kiba khraw. Bad kine ki jingbakla ki long kum ki dak ha ka jingim ka jong ngi, kaba pyni ba ngi long tang kita ki briew kiba long tang kita ki briew kiba don shibun ki jingduna ha ka jingim ka jong ngi. Bad ngi tang shu bakla, ngi lah ban long kiba nang sniew lane ngi lah ban long ruh kiba nang kylla sha ka jingbha. Bad ka pynlong ruh ïa ka jingim ka jong ngi kaba don ïa kata ka jingmut ha ka jingim, da kaba ngin nang ban sngewthuh bad ban shemphang bad ban long ruh kiba stad, ba ngin nang lah ban ïaid shaphrang ha ka jingim jong ngi kum ki khun Khristan. Para bangeit, haba ngi don ha kane ka pyrthei, U Blei u don la ka jong ka jingthmu na ka bynta ka jong ngi, na ka bynta ka jingim ka jong ngi kaba shimet shimet. Bad ka jingkylli ruh ïa ngi, ïa nga, ïa phi pat ha kane ka por ka long kaei ka jingthmu kaba ngi don ha ka jingim ka jong ngi na ka bynta kane ka snem kaba thymmai kaba ngi ban jam. Te shuwa ba ngin ïa poi sha kane ka bynta, nga kwah ba ngin ïa phai khyndiat sha kane ka dkhot kaba u Paul u la kren bad batai ki jingmut jong kane ka dkhot. U ong, para bangeit, ngam ñiew ïa lade ba nga la lah bat. U Paul hangne u khot ïa ki para bangeit ha Philippi kum kita ki para kiba pyni ïa kata ka jingïadei ka longïing hapoh ka met ka jong u Khrist. Kane ka pynpaw ruh ïa kata ka jingpynleit jingmut ka jong ki, jong kata ka kynhun Khristan kaba nyngkong, ïa ka jingtylli bad ka jingkyrshan markylliang. Ka kyntien ïa kaba u ong, ngam ñiew ïa lade ba nga la lah bat, ka pyni ïa kata ka jinglong rit mynsiem bad ka jingpdiang ka jong u Paul ïa ka jinglong kaba kynja mynsiem jong u katba u dang ïaid shakhmat. Wat la u la noh synñiang shibun sha ka balang kaba nyngkong, hynrei ngi i u Paul u kam ba um pat lah ban ïoh ïa kata ka jinglong rangbah ne kata ka jinglong janai kaba pura ha ka jinglong jingim kaba kynja mynsiem ka jong u. Ha kane ka jingsngew ka jong u, u la dep ruh ban kren ha kiwei pat ki shithi. La ngi lah ban shem na ka Rom ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 18 haduh 25. Ha kaba u la kren ruh shaphang ka jingïaleh pyrshah ïa ka pop. U Paul u kdew ruh ïa kata ka thong kaba kongsan eh ban tip pura ïa u Khrist bad ban ïoh ïa kata ka jingmihpat na kiba ïap. Kumba la kdew ha ka shithi u Paul sha ki Philippi ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 11. U Paul ruh u ong, hynrei ïa kine kawei nga leh. Ngi i hangne ba u pynksan ïa kata ka jingpyrkhat bad ka jingpynkut, bad kata ka jingkut jingmut da ka kyntien, da ki kyntien kawei nga leh. Kane ka pynpyrkhat, kane ka jingpyrkhat kaba marwei, kaba pynkynmaw ïa kata ka jinghikai ka jong u Jisu. Lada ngi phai sha ka gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 42, ha kaba u ong ha ka Martha ba tang kawei ka long kaba donkam, da kaba pynpaw ïa ka jingdonkam ban buh ha khmat eh ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Ban buh ha khmat eh ïa kiei kiei kiba kynja mynsiem. Ka jingpyrshang bad ka jingpynleit jingmut ka jong u Paul ka long ka jingkhot ïa kiba ngeit ban buh ha khmat eh ïa ka jingïadei ka jong ki bad u Khrist halor kiei kiei baroh. Da kaba kiar na ka jingpynthut kiba lah ban ïalam noh ïa ki noh na ka thong kaba kynja mynsiem ka jong ki. U Paul u kren ruh da kaba klet noh ïa kiei kiei kiba shadien. Ka jingklet ïa kiei kiei kiba shadien ka ïalam jingmut ruh ïa kata ka jingjied kaba thmu ban ïeh noh ïa kita ka jingbymlah bad ka jingjia kiba la leit noh. Kiba lah ban khanglad ïa kata ka jingkiew ka jong ngi ha ka jinglong kaba kynja mynsiem. U Paul u thoh ruh ha kham hashwa ïa kata ka jingshisha bad ka jingjop ka jong u ha ka niam Jiw. Ngi lah ban shem na ka Philippi ka lynnong kaba 3 hi, ka dkhot kaba 4, kaba 6 lada ngi pule. Ha kajuh ka lynnong Philippi 3:7 u ong, hynrei mynta u kheiñ ïa ki kum kita ki jingduh ha u Khrist. Ka jingduh na ka bynta u Khrist. Kane ka jingleh ban klet kam dei ban pyndam ïa kata ka jingkynmaw, hynrei ban ym ailad ïa ki ban pynduh mynsiem ne pynduh bor noh ïa ki jingthmu ha ka lawei. Kumba la thoh ruh ha u Isaïah ka lynnong ba 43, ka dkhot ba 18, 19, ha kaba U Blei u la pynshlur ïa ki briew ki jong u hi ban klet noh ïa kiei kiei kiba mynshuwa bad ban pdiang ïa kita ki kam kiba thymmai kaba u dang leh. U Paul u kren ruh ba da ka jingpyrshang sha kiei kiei kiba shakhmat, ka nuksa hangne ngi i ïa kata ka jingpynwandur ka jong, ïa kata ka jingshah shitom. Ka ai jingmut ïa u nongïalehkai ha ka jingïakop kaba pynlut ïa kita ki jingpyrshang kiba khraw tam ban poi sha kata ka thong sha u lain ba kut. Kane ka jingïanujor ka dei bad ka jingpyndonkam ka jong u Paul ïa kita ki dur ha ka jingïadei bad kiwei pat ki shithi. Lada ngi phai sha 1 Korinth ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 24 haduh 27, ha kaba ïanujor bad ka jingim Khristan bad ka jingïakop kaba donkam ïa kata ka jingpynbeit bad ka jingïaishah. Kaei kaba don ha khmat ka thew ïa kata ka jingkyrmen bad ka jingkular ka jong U Blei ha ka lawei. Kynthup ruh ïa ka jingmihpat bad ka jingim bymjukut ryngkat bad U Khrist. Kane ka jingkhmih lynti shakhmat ka pynshlur ïa kita, ïa kiba ngeit ban ïaineh ha ka jingngeit ka jong ki. Kumba la thoh ha ki Hebrew ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba nyngkong ba 2, ha kaba la kyntu ïa ki Khristan ban mareh da ka jingïaishah, da kaba pynshong nongrim ïa ki khmat, pynshong nongrim ïa ki khmat jong ki sha U Jisu. Kum ki Khristan ngi dei ban don ruh ïa kata ka jingkwah bad ka jingthmu kaba marwei jong ngi ban ïeit ïa U Trai da ka jinglong jong ngi baroh, bad ban wad da ka dohnud baroh kawei. Ban don ïa kata ka mon kaba janai ka jong u. Teng teng kiei kiei kiba kyrkieh ha ka jingim ka jong ngi, ngi hap ban ailad ïa kiei kiei kiba donkam, ha kiba donkam shisha. Bad teng teng ruh kiba ngi, ïa kita kiba bha ngi hap ban buh sharud ne ban ïehnoh na ka bynta kaba bha tam. Ka long ruh kaba lehnohei ban pyrshang ban bud ïa U Khrist katkum ka jinglah Ka jinglah ne ka jingjop jong ngi hi ka long kaba thymula ban pyrkhat ba ngi lah ban pynsngewbha ïa u lyngba ki jingleh niam ne da kaba bud ïa kito katto katne ki nongrim kiba la thaw da u briew jong ka jinglong aiñ. Kumta ka jingshaniah jong ngi kam dei ban shong satia ha lade ne ha ka jinglah jong ngi. Ngi dei ban buh ïa kata ka jingshaniah ka jong ngi ha ka jingïadei kaba shisha bad kaba im ha U Trai jong ngi U Jisu Khrist bad ïa kiei kiei baroh kiba u la leh ha ka diengphna na ka bynta ban pynim ïa ngi ki nongpop. Kumta ngim dei ban buh ïa kata ka jingshaniah jong ngi ha ka doh, hynrei ha u. Ngim don ka hok la jong ïa ka jinglong khuid ba kynja mynsiem jong ngi la tap da ka hok U Khrist kaba dap, kaba wan ha ngi lyngba ka jingngeit ha u. Ban ïoh ïa ka jingpynim da ka jingaiei lyngba ka jingngeit bad ban pynkup ha U Khrist tam kam dei ka thong kaba khatduh, hynrei ka sdang jong ka jingim kaba thymmai ka jong ngi ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi, kaba ngi dei ban leh bad tip kham bha ïa u, bad ban kham ïeit ïa u, bad ban sngap ïa ka sur ka jong u, bad ban kohnguh ïa ki ktien ki jong u, bad ban nang pynroi ruh ïa ka jingïadei ha ka jingim Khristan ka jong ngi lem bad u. Kane ka dawa na nga na phi ha kane ka snem kaba thymmai. Kaei ka jingthmu ka jong ngi kaba ngi don ka long ka jingkylli kaba donkam eh ïa ngi ha kane ka por. Kum ki briew ngi dei ban sngewthuh ba haba U Blei u la buh ïa ngi ha kane ka pyrthei, u don la ka jong ka jingthmu kaba kyrpang na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Bad ka long ruh kaba donkam eh ïa ngi haduh katta katta ba ngin sngewthuh ïa ka jingthmu jong ka jingim bad ban sngewthuh ïa ka daw balei ba ngi don hangne ha sla jong kane ka pyrthei. Ka lah ban long ba kum ki kmie ki kpa ngi don kata ka jingthmu ba ngin im bha ban ïaid ban long ka nuksa na ka bynta ka lawei ki khun. Kumno ba ngin nang pynïaid ïa ka ïing ka sem, kumno ba ngin nang mynsa ban pyndap ïa ka ïing ka sem bad ban pynnang pynstad ïa ki khun ba kin long ki khun kiba tip briew bad kyrpang kiba tip ïa U Blei ha ka jingim ka jong ki. Namar haba ngi phai ka long shisha kaba eh than ban peit ha kine ki sngi kiba mynta, khamtam ha ki longïing longsem ka jong ngi kaba don kaba dap tang da ki jingduna suda kat shaba ngi phai. Lada ngi phai ha ka ïing ki sem ka jong ngi, ngi i ba u kpa u don la ka jong ka jingsngewthuh, ka kmie ruh la ka jong, bad ki khun ruh ki ïaid ha la ka jong ka mon. Kim don shuh ïa kata ka jingïatylli, kam don shuh kata ka jingsngewthuh jingmut shi ïing shi sem. Bad kam don shuh ruh kata ka jinglong jingim kaba kynja mynsiem kum ki khun Khristan ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Bad ngi la klet noh ïa kiei kiei ki jinghikai ïa kiba ka ktien ka jong U Blei ka la hikai ïa ngi. Haba ngi phai ruh sha ki para samla kiba ïeit ki jong ngi, khamtam ha kine ki sngi kiba ngi mynta kiba ngi im, ki long shisha ki sngi kiba eh na ka bynta ki para samla. La ka long ha ki kam ki jam, ha ka wad kam wad jam ka jong ki, wat la ka long ha kano kano ka bynta ruh, ngi i ba ki dap tang da ka jingeh suda. Bad haba ngi phai ruh ha kine ki sngi, bun ki para samla ki jong ngi ruh ki la im ha kita ki jingsngewbha kiba bun jait jong kane ka pyrthei. Bad kim treh shuh, bad kim don shuh ïa kata ka jingbang ban shakri ïa U Blei. Hynrei tang khyndiat eh kiba la lait na kita ki jingsniew kiba bun. Namar kata, ha une u snem u thymmai, ka jingjied ka shong ha ngi ba ngin shu, ka jingjied ka long ka shong ha ngi shimet shimet ba ngin shu shong ban pyrkhat ïa kita kiei kiei ki jingshah jop ha ka jingim ka jong ngi. Ne ngin pyrkhat noh ïa kaei kaei kaba thymmai. Lehse la ngi la mad ïa ki jingjia lane ki jingïakynduh ha ka jingim ka jong ngi, ha ki longïing longsem jong ngi, kiba ngi la duh noh ïa kiba ïeit kiba thoiñ. Khamtam kum ka balang ruh, ha kine ki sngi, kine ki snem kiba la leit noh, ngi la mad shibun ki jingsngewsih ha ki longïing longsem ka jong ngi, kaba ngi la duh noh ïa kiba ïeit kiba thoiñ ka jong ngi kiba la leit noh sha U Trai. Hynrei ka dei pat ïa ngi kaei kaba ngi kum kiba ngeit, kiba dang sah ha kane ka por, ba ngin pynkhreh la ka jong ka jingim ha ka jingïadei ka jingim ka jong ngi bad U Jisu Khrist. Bun na pdeng ki longïing longsem ka jong ngi ruh kiba mad ha kine ki sngi ïa ka jingpang ka jingshitom, kiba mad ïa ki jingeh ha ki ïing ki sem. Lehse ngi la mad ïa ki jingjia kiba ngim lah bad kiba pyntlot noh, ngim lah ban ïaleh da lade hi, bad kiba la pyntlot noh ïa kata ka jinglong jingim kaba kynja mynsiem ka jong ngi. Hynrei ei ba ka ktien ka jong U Blei ka don ban kren ba ngim dei ban pyrkhat sah ïa kita kiei kiei baroh haduh ba kin da pynduh mynsiem lane pynduh bor noh ïa ngi, khamtam ba ngin nang lah ban ïaid shaphrang ha ka jingim jong ngi kum ki khun ka jong U Blei. Kumta, ban klet ïa kita kiei kiei baroh, khamtam ban klet ïa kaba sniew ngi kwah eh, hynrei kumno pat ngin klet ïa kaba bha. Ban klet ïa kaba bha hangne ka mut ban ym ailad ïa ka jingmut jingpyrkhat ban shu sahkut tang hangta, ban shu bynñiaw bad ba ym lah shuh ban pynbha pat ïa ka. Hynrei kaei kaba ngi dei ban leh hangne ka long ba ngi dei ban peit shakhmat, ban khmih sha kiei kiei kiba ngi lah ban leh da ka jingïarap bad da ka jingisynei ka jong U Kynrad. U Paul ha ka por ba um pat ïakynduh marmet bad U Trai Jisu Khrist, ngi tip u long u briew uba sngew sarong ha ka jinglah jong u kum u Jiw, namar ba la ot sher ïa u ha ka sngi kaba phra na ka kynja Israel, na ka jait Benjamin, shaphang ka jingshitrhem ka jong u. U la leh ïa kiei kiei kiba long pyrshah bad u la beh beiñ ruh ïa ki balang ha kata ka por. Hynrei kaei kaba u la ong pat, kita kiei kiei baroh kiba la long ka jingmyntoi ïa nga, kine nga la ñiew ka jingduh na ka bynta U Khrist. Philippi ka lynnong ba 3, ka dkhot kaba 4 bad 7 lada ngi pule. Hynrei hadien ba u la pynduh, ba u la ïakynduh markhmat bad U Jisu, la ong ba u la ñiew synrum noh ïa kita kiei kiei ki jingleh jong u baroh na ka bynta U Khrist. Kam long kaba suk ïa u Paul ba un klet ïa kiei kiei kiba la leit noh ha ka jingim kaba shadien ka jong u. Hynrei um shah pat ba kita ki sngi kiba la leit kin long ka jingsaiñdur na ka bynta jong u. Um shah ba kata ka jingstad, ka jinglah lane ka jingkhraw kiba katkum ka doh kin khanglad ban pynthut ïa u pat ban im bad ban shakri ïa U Khrist. Kawei kaba ngi donkam eh ban sngewthuh ka long ba U Blei um ju wad daw ïa kaba mynshuwa jong ngi ha kaba u mut ban pynbha ïa ka lashai ka jong ngi. Dei na kata ka daw ka long kaba donkam eh ban klet ïa kiei kiei kiba la dep, ban pyrkhat pat ïa kiei kiei kiba thymmai. U Khrist u la ïap ïa ka ban pyllait luid ïa ngi. U Mynsiem Bakhuid u ai bor ïa ngi ban long kiba laitluid. Namar kata ngim dei shuh ban long ki mraw jong ka pop, bad ngim dei ban shah ba kata ka pop kan synshar ha ka jingim ka jong ngi. Ka jingkhot ïa ngi kaba ngi jam sha une u snem uba thymmai ka long ba ngin bret noh ïa kata ka pop kaba shait snoh ha ngi, ïa ka jingbymhok baroh, bad ban ïaid shaphrang ha ka jinglaitluid ba U Khrist u la pyllait ïa ngi. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, ïa ka jinglaitluid U Khrist u la pyllait ïa ngi. Namar kata to ïeng skhem, bad wat ai ba yn riam noh ïa phi pat ha ka lyngkor ka jinglong mraw. Ïoh lehse bun ngim shym la lah ban im kumba ngi dei ban im ha une u snem uba la leit noh. Hynrei wat lada ngi don shibun ki jingduna haba ngi phai ha la ka jong ka jong ka jingim, ki jingduna bad ki jingbakla, to ngin ïasnoh kti lang bad u Paul ba ong, ym ba nga la ïoh pdiang lypa lane ba la pynjanai lypa ïa nga, hynrei nga beh shaphrang keiñ ba kata, ba kumta ngan ïoh ban bat ïa kata na ka bynta kaba bat ïa nga ruh da U Khrist Jisu. Ngi ïohi hangne ba u Paul hadien ba u la ïakynduh ïa U Trai Jisu ha ka lynti sha Damaskos, u la buh ïa la ka khmat kum u mawsiang ban ïaid shaphrang sha kata ka jingkhot ka jong U Blei ha U Khrist Jisu, ba un ïoh ithuh ïa u, kaba long ka jingthrang kaba shimet kaba don ha u Paul. U ong ruh ba ngan ïoh ithuh ïa U Jisu bad ïa ka bor ka jingmihpat ka jong u, bad ïa ka jingïasyllok ha ki jingshah shitom jong u, haba u la pynïadei bad ka jingïap jong u. Kumta ban san ha ka jingaiei bad ha ka jingtip ïa U Trai Jisu ka donkam eh ïa ngi ba ngin aiti shimet shimet. U Jakob u pynpaw ïa ngi ruh ba u briew uba jar jar, uba ar jingmut, ba u briew uba ar jingmut u long u bym skhem ha kiei kiei baroh. Bad u Paul u pynpaw ruh ïa kajuh ka jingsngewtynnat kaba don tang kawei ka jingmut. Haba ngi phai ha kane ka dkhot, ko para bangeit, ngam ñiew ïa lade kum uba la bat haduh mynta, hynrei kawei kaba nga leh, nga klet ïa kiei kiei kaba nga don. U Trai u la pyndonkam shibun ïa u Paul ban wanrah ïa ka gospel sha ki Jentil, bad ngi ruh iwei pa iwei ngi dei ban wad, ban wanrah, ban pynroi ïa kajuh ka jingkwah kaba jur, ka ban pynkhih bad pyntip, bad ban pynkhih, ban pyntip kham bniah ïa u, bad ban leh ruh da ka jinglong jong i, ban leh da ka jinglong ka jong i baroh kawei, ban pynkhih ïa kaei kaba don ha khmat jong i, na ka bynta ba ngin nang ai ka jingshakri ïa U Blei. Kumta ka jingsngewrit kaba don tang kawei ka jingmut kaba ngi i ha ka jingim ka jong u Paul. Haba ngi phai sha u Paul, ka jingsngewrit kaba don ha u, u Jakob, bad wat U Trai Jisu ruh u kdew sha ka jingshisha ba u briew uba don tang kawei ka jingthmu u dei u briew uba U Blei u lah ban pyndonkam. Bad kata ka jingthmu kaba tang kawei ka long ban pyndep ïa ka mon ka jong U Kpa. Te namar kata to ngin shim ïa ka nuksa na u Paul, ba kum une u briew uba la buh ïa la ki khmat, ïa la ka khmat ha kata ka thong jong ka jingkhot ka jong u, kaba u dang ïaid, katba u dang ïaid mareh ha ka jingim ka jong u lyngba ki jingeh bad ki jingïaleh kiba bun ha ka jingim ka jong. Kum une u briew uba la shaniah ha la U Trai da la ka dohnud baroh, bad u sngewthuh ba ka jingaiei ka jong U Blei ka biang na ka bynta ka jingdonkam ka jong u baroh. Un buh sharud ïa kiwei pat ki jingpyrkhat baroh, bad ba un ïaleh ban pyndep ïa ka kam kaba U Trai u la ai ha u ban leh, da kaba tip ba U Khrist u long ka jingdap jong u, bad U Khrist u long ka bor jong u. Ka khot ruh ïa ngi kum ki bangeit ba ngi dei ban ïeng skhem bad ki khmat jong ngi kin phai sha kata ka thong kaba khatduh, kaba ngin ïeit ïa U Trai da ka jinglong jong ngi baroh, bad ban wad da ka dohnud baroh, ban don ruh ïa kata ka mon kaba janai ka jong ngi, ka janai ka jong u ha U Khrist. To ai namar kata ba ngin buh ïa la ka dohnud kum u mawsiang ban leh ïa ka mon ka jong u ha ka bor ka jong u Mynsiem, ban ïaroh bad ban pyndon burom ïa u. U Trai u khot ruh ïa ngi ba ngin jam sha ki mawmer bathymmai jong ka jinglong jingim kaba kynja mynsiem, ba ngin don ïa kata ka jingkut jingmut kaba skhem, ba ngi dei ban ïabeh haduh ban da poi sha kata ka thong ba u khmih lynti na ngi kum ki khun jong u. Ngi hap ruh ban pyrkhat la ngi don ne em kata ka jingkmen ha ka mynsiem jong ngi ba ngin ïoh mad ïa kata ka jingïoh pdiang ïa kiei kiei kiba thymmai na la u jong u Kynrad. Bad ha kaba pynkut ïa kane ka khubor, para bangeit ba ïeit, balei ngi donkam ban klet noh ka long kaba kongsan eh ïa ngi kum ki nongbud jong u Jisu Khrist. Namar lada ngi dang ïai kynmaw ban wanrah ïa ki jingma, kan wanrah ïa ki jingma, bad u Soitan u lah ban phrung ha ka jingmut jingpyrkhat, ban pyntlot bad ban pynswai noh ïa ngi ba ngin ym lah shuh ban ïaid shakhmat. Dei namar kata ka daw ba u Paul u kyntu ïa ngi ki bangeit, u kyntu ïa ki bangeit ruh ha Philippi ba ki donkam ban klet bad ban ïaid shakhmat khnang ba kin nang san ha ka jingïaid pilgrim ka jong ki. Ka khot ruh ïa ngi ha kane ka por ba ngin ïaid ha une u snem thymmai da kata ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong ngi kum ki para bangeit. Namar ngim tip kaei kaban jia ha ka jingim jong ngi bad kaei kaban long lyngba jong une u snem. Hynrei da ka jingkyrmen ha u Trai ngin ïaid ryngkat ryngkat bad u. Ka ktien ka jong U Blei ka don shibun ban ai mynsiem ïa ngi da kaba ïehnoh shadien ïa ki bad peit shakhmat ban beh sha ka thong lyngba u Jisu Khrist uba lah ban ïarap ïa ngi. Ka jingthmu bad ka jingpyrkhat ka jong ngi ki lah ban dei kijuh ki jong U Blei. Kumta lada ngi angnud kum ki para bangeit ban pynurlong ïa kata ka jingthrang bad ki jingthmu ka jong ngi, ngi dei ban wad ïa ka mon ka jong U Blei. Ngi donkam ruh ban tip ïa kita ki jingthmu ki jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. U Jakob u thoh kumne, namar kata to ïaishah slem ko para bangeit haduh kata ka jingwan U Trai. Ha khmih uba rep u ap khmih ïa u soh bakor jong ka khyndew. U da ïai ap slem ruh ïa u, tad ynda u la ïoh pdiang ïa u slap ba ha shuwa bad ba khatduh. To ïaishah slem ruh ma phi, to pyneh skhem ïa ki dohnud jong phi, naba kata ka jingwan U Trai ka la jan. Jakob lynnong ba 5 ka dkhot ba 7, ba 8 haduh ba 8. U nongrep u ïaishah bad u ïai ap slem ha U Trai ban ïohi ïa kita ki soh ki jingtrei shitom jong u. Um dei uba shu shong ha ïing khlem da trei shitom. U da trei shitom ban ïoh ban kheit ïa kita ki soh jong ka jingthrang ka jong u. Katno tam ruh bad ka jinglong mynsiem jong ngi, ngi donkam ban leh ei ei ban pynurlong ïa ka jingthmu kaba U Blei u don ha ka jingim ka jong ngi, ki jingkwah bad kita ki jingangnud ka jong ngi. To ngin ïaid shakhmat da kaba peit sha U Jisu uba lah ban ïarap ïa ngi, bad ngin pan ruh ïa ka bor na U Blei khnang ba ngi lah ban klet noh ïa kiei kiei bad ba ngi lah ban tur shakhmat ban ïaid shakhmat ha ka jingim jong ngi kum ki khun ki jong U Blei. Nga ngeit ba lyngba jong kane ka khubor kaba rit eh ha kane ka por kan nang ai bor ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei ba ngin nang lah ban pynsngewbha ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. U Blei un da sngewbha eh ïa ngi lada ngi kloi ban buh ïa kita ki jingkut jingmut kiba kynja mynsiem ha une u snem uba thymmai. To U Blei un kyrkhu lyngba jong kane ka khubor, ai ba ngin shah ha ka jingïalam ka jong u ha kane ka snem hi baroh kawei. To U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. Te ngi la poi sha kaba ngin pynwai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei ha kane ka por. To U Blei un kyrkhu ïa ngi lang kiba don bynta ha ka jingshakri, khamtam ai ba ngin mih na ka ïing ka jong U Blei, ba ngin ïoh mad ïa ka jingïalam bad ka jingdon ryngkat ka jong u. Ngin ïa pynwai ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa U Blei da kato ka jingrwai kaba 443. Ka jingrwai kaba 443. Bad hadien jong kane ka jingrwai nga sngewbha ban kyrpad sa shisien ïa i Pastor Lyndan Syiem, in sngewbha ban buh ïa ka jingduwai bad ban lyngkot bad ban pyllait ruh ïa ngi ha ka jingkyrkhu pynwai. To ïalam ïa ngi ko Kynrad katba ngi dang ïaid shaphrang, ha ki lynti eh bad kyllaiñ kiba ngi ïakynduh lang. Ki ïaleh ka doh bad mynsiem mynta ïeit la shibit shun. Ki jingpynshoi jong ka pyrthei ki pyndap da jingbymhun. Ka jingrwai kaba 443. To ïalam ïa ngi ko Kynrad katba ngi dang ïaid shaphrang, ha ki lynti eh bad kyllaiñ kiba ngi ïakynduh lang. Ki ïaleh ka doh bad mynsiem mynta ïeit la shibit shun. Ki jingpynshoi jong ka pyrthei ki pyndap da jingbymhun. Kumno ïaid ki um ba jylliew, hikai Trai te ngan sngewkhlaiñ. Ha ki jingpyllung jong ki ngan ym shem ka jinglehraiñ. Ai ngan khmih sha ki lum ba kiba don sha shiliang wah. Ai ngan bat ka kti ka jong me ha ki um ko Trai babha. Ngin ïa duwai. U Blei uba u Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me na ka bynta kane ka sngi U Trai kaba nyngkong jong kane ka snem thymmai 2026. Bad ngi ainguh ïa me ko Trai ba la pynkynmaw ïa ngi lyngba ka khubor na ka ktien kaba im ka jong me, ba ngin ïehnoh shadien ïa ka barim baroh bad ba ngin kner shakhmat ban beh sha pyrshah ka dak ban ïaid ha ka lynti kaba thymmai. Ngi ainguh ïa me ko Trai Kynrad ba kane ka long ka khubor kaban lam lynti ïa ngi bad kaban synran ïa ngi baroh shi snem hi haba ngi ïaid ban shakri ïa me. Ba ngin lah ko Trai ban klet ban ïehnoh bad ban beh shakhmat bad ban kner sha kiei kiei ki jingjanai. Kyrkhu ko Trai ka khubor, kyrkhu ïa u nongkren ïa ka khubor Mister B Warjri bad ïa ka jingshakri ka jong i ïa me lem bad ka ïing ka sem ka jong i hi. Kyrkhu ko Trai ngi kum ka balang ruh ngin nang lah ban ïaid shaphrang ban pyndep ïa ki shibun tylli ki kam bad ki shibun syrtap ki kam ha ka jingshakri ka jong i ïa me. Kyrkhu ko Trai Kynrad ba ngin mih nangne, ba ngin leit sha ki ïing ki jong ngi, ba ngin leit sha kiwei pat ki jingïaseng, jingïaseng kynthei, jingïaseng samla, ki jingïaseng ïing, kine baroh kin long ka jingkyrkhu bad ka jingpynroi ruh ïa ka jinglong mynsiem ka jong ngi ko Trai. Ïa kine baroh ngi pan, ngi dem, ngi nguh, ngi pdiang ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ka jingaiei ka jong U Jisu Khrist uba U Trai, ka jingïeit ba ka jong U Blei uba U Kpa, lem bad ka jingïasyllok kaba thiang ka jong U Mynsiem Bakhuid, kin ïai long kin ïai sah ryngkat bad ngi, ryngkat bad ki riewngeit kylleng satlak kane ka pyrthei, mynta bad shaduh ki arta bymjukut ruh. Amen.